Ha ga jingjia bakam sngeu phala bat ka ba omju yo sngeu koj kala jia manin gamit asor nong po bat ka ta kalong ba kala don ga jingjia ba ye tangkhu apdeng ka bai bat ka nai spar ha ka ba ka te ga jingjia u nong nya ka bai ul khlat no ashin bat ka te ka nai spar kala kem ding kensan bat julor hadin ba kala ye tangkhu bat ka te ga bai ka te ga jingjia kala jia manin gamit ha ka pot khat wei beje ye min mit ha ka ba ka te ka bos nai spar kabadon hagalenti na kawahati banlei cha silchar hanrei habagala poi hanong po kalai tengkhu bat katai gabat bat kemding kensan hadu ba kamnong shu banyan ha katai ki jingjia accident hapden ka boss nice par bat kabat kalawan ra ya ka jing kemding kabakan san ya katai ka boss nice par kiba ki briu ki shong ha katai ka boss nice par kim shem na sha kta ne man saw laj no ka jing jular ya ka boss batru ka jing khla no jong unong nya bai lembat ka bai ka bau nya habal pentip ya kate ki jingjia ki pulit ki lepoi mar ya kate ki jaka bat hadin ba ki yo i ba kal kemding kate ga boss nice par kil pentip cha ki pulit ketanat fayar an service nak mentaban pelip ya keding kabala kelang ha kate ka boss nice par